ngap den sobai pi ke parlo ki bistanat ban sengap ya ke khubor ha ke channel Lada Messi ulamat ya ke jingshah kynthoh baro ki ba Neymar umat jindala sangeno ong Thiago Silva Thiago Silva urang lekai barim jongka klub Chelsea ulakam sisin ba Lionel Messi nomla ban yakun ya ke jingpen bor na kinong kynthoh kumbale Neymar atakar jongka klub Al Hilal bunsin jingshah kynthoh namar ka jinglong bat ka jingbom kwa jongu bansa halaki kijat haba usha pol Henry Thiago Silva ulami madan banya dayo perlong jongu na Brazil ubale lekai lang badu nakam ca ka kanhun lekai kari bat haka Parisin Jerman rengkat kini ki arngut klia sam ya kamadan chispa South Laisin hak leng ki jinglekai dakbayo South Li ki jingno senyang lang habai keren bat ka TNT Sport halor uni lekai barim jok klub Barcelona Thiago Silva ulong ngashu snothu ya ki babun ki aka lada pipai ya ka leng jong Neymar hakamadan baro ka ba ule penlong ya ka ban long ka basubha kalong ka ba e bha ban le ya baro ka ba ule omdon unong lekai haka pertai ubadon yaka ki jinglong ka jinglong ka ba udon shushu ulap teng da ka bo uong ulong ba klain ba haka jingmut jing perkhat ngaliu i yaka jinga kren bon Messi Lada Messi ulamat yaka jingshah kynthoh baro ki ba Neymar ulamat haka jing im jong baro kawai Messi jindala sangeno ong Thiago Silva haba phai shau ne urang lekai blai po Arsenal ka arta Neymar jar shomlala ban yakun haka kanhun ya lekai kari jongu haka jing yakun Copa America ka barang syukur dangsian ulalai Saudi Arabia na Parisin Jerman haka poliur jong snem arja arpulai haka jingsu kabalong khandai phau millions euro nadu katai kapor une urang lekai blai po Arsenal ka arta Neymar jar ulayo ban mimadan tang laisin haka Saudi Pro League haka bolala ban ai jingarap habro laisin ki jinglekai jong haka Saudi Pro League ulam mensau haka AFC Champions League ha ubnai liber jong snem arja arpulai kabala penlong yu ban nomla ban lekai nadu kata kapor te parlok hato pisau kumno halor kane ke jingkren jong Thiago Silva yu Lionel Messi ban hato kane ke jingkren Thiago Silva kadone am ka jingta ya ka jinga de parlok hapdeng Neymar jar ban Lionel Messi te parlok tang kini ki kubor ngangai plas ngautu yin sai kendu ha kwai pat ka video kublai shibun